Ka jela Meghalaya menta usnam kalamat ya ke ke ba ompat juda jakot. Na ka jing klut kensan bat ka jing kala ka sun beneng ha ka bakal kata sundan ya ki telong ki wa duit ba ki wa ren. Kani ki jing ja kala pen sokhia ke sarkar jela ka bala perkhat ban shemi ki sin jam ki bedan kam halor kani ke benta. Ka jingklet kensan ne ke heat wave bat ka jing bamyo yu slap klalam sa ka jing terkong bat klaring swai ki telong bat ikiwa ki badan hakaleng. Kani ka jingja kala poi sindan chuput ba ko ka badan hakadam mau plang ka ka jaka ka basam ka ba di akanong ba shilong kala her kensan. Kani ka jingja tang ba kala penkedet ki pobon re kala pensyap tiang balada omla banyada ya ki catchment area ki badan ki jaka ki badan ki telong ki singyar ki wadut bat ki wa kan penlong no ya ki ban terkong. Bat kani kan bu ha kejingma ke bakrau tang ya kene pateng ke bamenta ndrei wat iki pateng ke bandangwan. Kadau jong ne kejing ring swai ki wa duat bat ki wa kadai na kejing no senyang jong ki riau kwan mentoi simen. Ha ka bakilale ki kam ki jam bat kam tam banti yu siap bat ki mau hajan ki wa. Bat bon ki klau ru ki la jular na kejing syatang ha ki riau runar kejing pom patar ki ding ki siet ke blak ta sendan ki saudong saukun jong ke mai mariang. Ka Chief Engineer jang ka PHE ikong BM Lendam. Ila kubur bana mar ka jinglong terkong palat kesun beneng bat na kini ki wei pat kidaw. Ka badan hadam mo plang ka lahir ba. Ndai ilo pat baki pat ba kem dai ban kuslai na mar ka jing pelang ya ko hapok kadam kadang la ban sam ka bam di sa kumbalai ne sau benai. Kat ka jinglong jingman ka bamenta. Ila kentui ki pat ba bakin panan kam pathar ya ko bagi di benele patengkai ba ya ko kat ka bakila. Bat ban penek pensa aku kam dai setia tang kejung dan kam hendrai kadai ru kejingkit clear jong baro alang ban pentikena bagi emlang salang kan yo aku bam di. Ini ihe officer jong katanat PHE ilong batang suban ka yom slap ko makadam mo plang kan sakio biang. Ngitip baro ba kani kadai ngathai fi baro kitip hapo ki news ki ba mi ba this is going to be a very hot year. And kung bakalo menta kadang ka heat wave condition ka ba barok way kari India ka face ka heat wave condition di niru nimlat ay nakata ka heat wave condition but kung bang UI ya kini kita long kijongi kilahyar ba ado kata namar balay ba kung mga batay female ngidan kam ya uslap ban pendap ya kini kita long teladang imyo ya uslap te kumod kini kita long jangiru kin terkong no kata ade ko boy ti habaya day pada bar kata ko bam di ka ba naka wa yo ka bangi dam hang te po mo plang dam ya ketu pada kalong ba ko ka daw jong ka jung tuna jong ko ka di na menta bangim dan ya uslam tambar ru hakajo kapor pada ru kipat ba akim day ban kuslay namar bangi dan ke storage capacity ngilashna ke dam ke ba he hang te hapo dam mo plang ti kani ka storage capacity jong ka dam ru kadang ngidang lahi bangin dang kita ya ka bam di sya po kanong ba shalong Habapai sya ka jinglong jingman jong ka dam mo plang ka badai ka jaka ka bapen biang ya ko bam di sya kinong snong ha kanong ba shilong bat ki kapsor. Lasaki bakadon hapadeng kejingma namar bagawa yo kabako kawan tua cakadam mo plang. Kibobon ki benta jo kene kawa kila sya penjular namar kejingjor jo kejingti yu siap bat umau. Bat kelak ta ki telong jong kene kawa.
Ladadon kejing jor slap kam de satya tang ko ka bapoi syadam moplang nriwat usiap ru upoi lang sakene kadam. Bat kani kalak ban kata kejing long jing man jogane kejaka sam bam di. Habaya day berkani ka ega bang aku aran penpahong ni kolong ba kumbang omne ba ni haban sumar ya kita long nah bangi sumar ya kita long day tang ya kita long ni haban sumar ya catchment area ru namar ka dia ka catchment area ka day maka retain the moisture in the soil and pelang ya ketu kanang ba ketu kita long jungi kan ne kan sa de habaya day berkani ru ka jing kerpat jonga kolong ba kibriu kim day ban ti pathar ya ushap ya mau ya ushap but lada kiti ru kim day ban pen wan ya ketuka ya ushap lani ya haba kisat ya tu ushap lani kisat ya tu mau kim day ban the kam day ban wan tuat sya ketuka wa kanang ba kal along no bangin namar balade ketuat sya kawa teden kala ban dan jingma hakan ka dam ke jong so ka jikerpat kalong ba kihapan sumar gitu ki catchment area but kajing ti mau kamde banong pathar kajing berat yushap syakawa ro kamde banong pathar Bantip haduk kanu ko kadon bat haduk kanu usiap uladon hakadam moplang. Katanat water resources kadon kajing tmu ban le ya ka survey. Bat an ngam bnia ya ka syadu sya tenrai jong kadam bantip haduk kanu usiap uladon bat kumju kajing don jong ko Kumba kalong menta katanat PHE kan up ban yo kai pot hadien brad ban le ekni ka survey kanang bakan yo ban le ya ka badon kam. habaya day berkata ti water resources department kan sa conduct a bathymetry survey and lingba kan ka survey tingi la ban tip ya kata ka jingdap jong shap kadap ne em ne bat kalong kadang long ngin la yo ka report tingi la ban study ka report and then submit kalong kajing ma kalong ba lada udap ushap ti obviously ka storage jong ka water lani ka kumbangi ka khot ka tin pareng ka live storage kan duna tingin sahapan le keluar kata Kani kajing long jingman jong kajing kala kasun meneng kajing syet kerang bat kajing kloit kamdai ka belakta tang ya kajela ndai ka ri India hi berokawai kibala mat kani ka jo hi kajing Mana kaliang menteri rang ba kajela ulapan pau kajing sokya bagi wa duat ki bajudan ha ndai menta kelas tang terkonglut. Ba kladon ru kajing hiar kensan ko hakiwa. Uli tho bulalu me kajing elang ba katanat water resources, katanat PHE, katanat forest but environment, ba katanat soil but water conservation. Na kebentaban syimi kisenjam kibala ban penteri kam shipor. Bat kibala ban penteri kam shirta kanang bagi harap ba kebanwan ra ya kajing kala haki benai kibanwan. U Konrad kongkal sangma ulong bak jinglong jingman kalong keba ima bat kumta hab bandan igi senjam baper ban la ban ye imlang bat kene kejingkala bat ban shimru ikat tu kene senjam ban le igene kejingta na kejingkloid ne ka global warming u menteri rang ba ula kubur ru ba kene kejingja ka dairu namar bakiladon kejingti baper ke blakta ka maryang kam tam kitulong Bat ke sarkar kala syem senjam ha kabala ken be ani kat to kan jaga bandon kanu kejingti. Bat kumta ki kamti jingti kila sange ndrai kila don pat aki kat to kan jaga. Ke bala sedang biang ki kamti. Ndrai la syem pat ki senjam ban pa pen sange no iki na kebenta baniada ya kamai maryang. It's again a challenge between these kind of issues versus livelihood of the people. And if you remember last time in the assembly session also there were a lot of concerns about the mining activities and how livelihood is being affected. So as a government we have worked out and managed to see how we maintain the balance between livelihood and impact on this thing. But there are certain levels and points at which we have to draw a line. And obviously we need to keep the larger goal and large interest of water conservation and other factors of environment higher than other factors. And hence a lot of steps have been taken. We have made certain mining in certain areas illegal in one way, and so those mining areas, the minings have stopped. In certain areas it started again, but then again we've taken measures to stop it. So these kind of things are happening, but slowly and steadily we are seeing that these areas which are affected and which are affecting the water supply
We are able to contain the mining activities in that to a large extent, but not completely 100%. But the efforts are on, and we can assure everybody that we will ensure that that all these activities which are affecting the different sources of water are also taken care of, and any kind of activities of illegal mining taking place in these areas is also stopped.